Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam takasni. Kisamla kashnong umyam ne kasni sajan kilapun kutno e katayo lek men kisamla balatip kum ka youth week ka blas dang nado ka arpu artering menta ubnai. Ya katayo lek men kisamla lawan ban penhap perda menta kasni do ba penyat singsim CEM ka KHADC kum ukongsan ha ka jingdan lang uba rang kensai karbuki MDC ka umroy uba Steven Karkrang rang ba shnong ka umyam bat kiwe kiriu rang ba. Haba ai jingkren uba penyat singsim ula ai ka jingero ya ka shnong umyam ka balala ban pelong kum katay ka jai program ban lum ban lang ya ki kun samla jong ka shnong bandan ka wei ka jingmun. Ha katay ka sngi layo ru ban penkup buram ya ki riu temen jong ka shnong ki bala palat nrup hosnem karta bar kumjuk ru ki jingrai ngau tenat balawan ban shim benta da ki nongrai bapau nadu ka samla kan tiulin mau pnyang Snow White ban ker khar kongor bat kiwe. Ketika program ketika por, dengan penpau sesi ni jing ai kublai rambak shnong ke komiti nei babok molong la penpau hangi jing stang jong ketika shnong ho ni sutu bai ketika shnong la stang ringkat bon ki jingyang haga jingyal enti kumki nong shnong ba kumki rambak tu ke por abastang dan seng ketika shnong. But kumala ban sotu bagan ga shnong la seng ru snem khat khandai spa la yo le se ka jing itu ka ba tikna ka ba kerpang ru snem khat khandai spa prapunyo bat menta da kumno kala poi karta ka balai kunriu kamdei shu ka snem ka badang lingkot ka le la chngai but ka long tum ni ka long ga shnong ru nget sem bagan ga jing yalam nanti jo ki long shwa bat kumju ru ki ba menta ya ka ba kinang yo ban penjanai susu ia berkontrai kam shnong hangni. Menem step kadangwan kawe ka program joko ga shnong ka yo ban raki ya ka platinum jubilee new sun snap but ni sutu bagi shnong but pidong kamtam ketika sensyar tenrai ka bangidan menta ka bangidan praktis haduk menta ka badang don haki shnong ki it ki hima ki rat ki dong beper ka dei nakadau jong ka jingyo jongi ya ka ikhtiar desi ka bor ka bakerpang ha ka constitution jong kri India dang menin ni nang yaraki ka republic day but ngasoban ong ba ni longsha ki ba lakurku bandan ha ka ri ya ka bangiyo ya ka jong ka constitution kalong ka ka ba la ban ong ba kham kerpang ya ka jat riu jungi wat ka de ka jat riu ka berit pa Kaburuspa agariti ke dustur hamtam ngikren ya kesensyar khadar ngikren ya ke ketien ketli ngikren ya ke aikur ajat ngikren ya ke kendo ke siap tolong kaburuspa adu kata-kata tengah ya di ngasoban ai kublai kerpang ya kilong shwa gedungi kibalala ban penwandur ban penrung ya ke provision ni tak benong ka kredit ke bahan riu kabor ke bakerpang bandan ke jingyada yangi kibarit pat kum gajat menurut khasi apo jom kani kejelah namar ladamdan ya ke jingyada ke bakerpang constitution lisila benong gajat menurut kibarit pat jungi kabadan tang kum ba khatsan khandrula syai kan poi menta lagi keren ya ke jingdap sanfosnem ka jela meklia ladamdan ke jingyada ke bakerpang lesingi lanang ringswai bat lanang du nakadeka jaka Henry lingpa ka jingada kerpang na constitution ni long iman ni yo ban trekam kumni like lut kumbangi long menta kamtam ki dorbar shnong ki hap aga jingpe jong ka district council Rangba shnong Stevenson Karkrang kapai dangwan sha
ya ublei nombu nong thau ubla ayangi gani ka singi ka bakarpang haju kopor ngi priang subha ya ICM jongka hasil atmasut council